Bandar view. Ta, khublei. Step shu kmen ïa phi baroh kiba ju kyrshan ha i video jong nga na ka por sha ka por mo. Mynta shuwa ban sum ngan ong ïa phi man la ka step mo, shuwa ban sum te nga shet law pynpoh kumne mo, shet ïoh mar bun bym tip, bym balei law pynpoh te leh exercise law pynpoh pyni ksah pyni khohwa. Hynrei kam dei kumta. Namar ba ki tip shong ha madan, te shong ha madan kumne te shong trum jrong te ka jaboh em, te shuwa ban sum te da jaboh pynpoh ni lei da sait long biang. Te na kata ka daw da leh exercise da thiah da ei ruh namar ka safety pynpoh thap sait noh. Hynrei jaket trum jrong te ngi ba sah da kita ki taïew phong beit kajuh trum jrong. Te bad ka jaket ngi phong beit kajuh. Hynrei tang pynpoh safety poh te ngi sait. Te na kata ka daw ba mynta ka step kein nga kwah ban ong ïa phi ba ïathuh khana shaphang ka kiad mo. Thuh khana shaphang ka kiad te. Ka kiad ban ngi u briew kein. Ïathuh khana ïa phi shaphang ka kiad u briew. Namar ba bun sien hi ngi tip. Bun kiba tip mo shaphang ka kiad. Namar baroh baroh ki shynrang kiba dih lei, ngan ong ïa phi ka jinglong jong ka kiad bad u briew mo, bad ngi u briew. Te nga shu ong kumne te. Nga shu ong kumne ka kiad kein. Ang nga tip kein ba pha khraw haduh katta katta, namar ba baroh baroh ngi ïangop ïa pha. Namar ba la dei tymmen ne samla ruh ngi ïangop ïa pha. Te balei ngi ngop ha pha ruh ngi tip hi balei ngi ngop ha pha. Namar pha dei ka paralok ba ïajan tam bad ngi. Namar ha kano kano ka jingkhuslai, ha kano kano ka jingeh baroh ba ngi kynduh, ym don mano mano ba lah ban pynsngew ïa ngi, ban sngewthuh ïa ngi. Na kata ka daw balei ngi dih ïa pha. Tang ma ngi tip kein, lada ngi dih mynkna ïa pha ngim ïoh ei ei re, ka shu lut tang ka pisa bad shu ktha kai ka jabieng ka maloi. Te hynrei pha shu pyneh tang ka mynsiem. Te ban pynbha te pham lah re. Te hynrei balei pat ngi ïa bieit ïa pha. Ngi ïa bieit ïa pha em kiad namar ba bun sien hi ki jingeh baroh khoit kum u rangbah ba ngi kynduh em. Te ki paralok parajor ki paramarjan marpa, ane wat ki khun wat ka tnga ruh ngim sngewthuh re ïa ki jingeh jong ngi ki rangbah. Na kata ka daw balei ngi dih ïa pha. Te ngi dih ïa pha ruh ngi tip da ngi la kyrni palat ka pynïap ïa ngi hi namar ka shu pyneh tang ka mynsiem. Hynrei ban pynjop ïa ngi pham lah re. Ngi shu ong ïa ka kiad kein shu ong ta. Ban pynjop ïa ngi pham lah re. Pha tan arsut ïa ngi. Te dei na kata ka daw balei pha tan arsut ïa ngi. Nga sngewthuh lada nga ïeh ïa pha tang shi taïew ruh nga la kylla samla biang ka met. Hynrei ban ïeh ïa pha ruh ngam kwah namar teng teng pha pyneh ïa ka mynsiem. Hynrei pha pynkhraw ïa ka jabieng. Hynrei pha lam pat de ïa ka met arsut. Pha lam ïa ka met arsut ban tymmen kloi. Na ka dei kein ka daw nga shu ong balei ngi ïathuh khana shaphang ka kiad. Kane ka kiad hi barabor em. Ngan ong ïa phi, haba dih kiad em ka pyneh bha ïa ka mynsiem, ka pyneh bha ïa ka mynsiem em. Sngew baroh khoit kane ka pyrthei ka dei ka jong nga. Hynrei ban ïaleh ruh ym lah. Da mut ïa kano kano, sha kano kano ka thong ruh ym poi. Te ka kiad bad u briew ka long kumta mo. Hynrei kane ka juk mynta pat em, ka juk social media mo. Ka juk social media pat ngan ïathuh khana sa ïa ka juk social media. U briew bad ka mobile pat, ki briew bad ka mobile. Ka jingphohsniew jong ki baroh khoit phohsniew lut ïa ka bneng. Bad ki sngew beit baroh khoit hi. Kiei kiei katba ki thmu kan poi lut sha jrong. Lane kan ïalam lynti ïa ki. Hynrei ha kaba kut em, ngan ong ka mobile hi kan sa bam lut ïa ka jabieng jong ngi. Ka mobile kan sa bam lut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka mobile kan sa bam lut ïa ka jingim ka jong ngi namar balei, ban trei ngim lah, ban leh ei ei ruh ngim lah, hynrei ngi shu la miet tang kane ka mobile, kaba pynbyrngia ïa ki khmat, ka phohsniew jong ngi, kaei kaei ban leh ïa ki kam baroh khoit ka la pynjaituh. Bad kane hi sa kjap noh ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ba ngi la miet eh ban lorni, lane ngi la miet eh ban khlem ban shu show off ha social media, bad ngi shu la miet eh tang ban shu ïa shad pynbyrngia ïa ki briew ban ïoh bun ki subscriber, ban ïoh bun kito ki nongpeit, ki viewers, lane ban ïoh bun kita ki nongbud, lane ki followers, hynrei khlem leh ei ei, khlem don jingmyntoi ei ei, hynrei ngi shu pynbyrngia tang ïa ka khmat. Hynrei ha kaba kut ngan ong ïa phi, ngi khmih lynti ban ïoh spah ïoh phew na social media, ha kaba kut hynne ngin poi sha ñiamra. Te ka dei kata. Te na kane ka daw ba nga ngan ong ïa phi mo. Phi tip, ngan kren shisha kane ïa phi shaphang jong ka kiad. Ka kiad nga la pyrkhat ba barabor. Bun ki briew ki ong beit bym lah ban ïeh ka kiad, bym lah ban ïeh ka kiad, bym lah ban ïeh ka kiad. Nga shu ong bym lah ban ïeh ka kiad, ïa ka tnga te nang lah ban ïeh, ïa ka kiad ym lah ban ïeh, na ka daw balei mo. Te pyrkhat ym lah ban ïeh. Tang ba nga sngap thuh ïa lade. Ïa lade shimet shimet em marwei nga pyrkhat kumne. Nga shu ong, ih, haduh katta ym lah. Nga ïeh. Dang la ïeh, ym to tang shi taïew em. Nga sngewthuh ba sting lut bad met bad phad, stang bad kpoh, ring bad dur, namar balei. I kiad i shu pynphuh dur. Bad i kiad i shu pyneh mynsiem. Ban ïaleh te ym lah re. Ani ka rmiang shyntur, ka ktien, ka sur ktien, ka khor bha. Tang ba ka thong te ym poi sha ei ruh. Te man la para rangbah haba ngi kynduh em. Ym ju don re kata ka jingkynduh ban ong beit ong, ïa ngin ïa dih noh da ka umsoh. Lane ïa ngin ïa bam noh da ka jadoh. Lane ïa ngin ïa bam noh da ka ja. Ïa ngin ïa dih noh da ka sha. Mar sha kynduh. Ïa, leit tied noh shiphang. Ïa, i shongkai shiphang. I shongkai tang ba ïa dih da ka kiad. Nga shu pyrkhat ong balei mo ki rangbah jong ngi ki long haduh kane. Na kaei ka daw mo ba ki ïa long kumne. Tang ba lada nga ngan pynsngewsih ïa ki ruh kam long. Te lada nga kwah ban ïeh ruh, ka mut lada nga khlem ïa join lang bad ki ruh, kin ong ba sarong. Te hangne kein ba nga shu ong ïa phi. Ka long kaba eh ban pynsngewthuh. Te kiba bun pat haba ki peit bad pynshoi ïano ïano em, ha ki comments em. Balei me ong kumta, ba me lei u khaput, me lei u tyngeh, me lei u bym ler. Na kata ka daw ki pyrkhat ïa nga. Oh, tharai Bah Deng Bah Tyrong in kohnguh ïa ki kein. Namar nga tip ba ine i nongpynshoi hi, i nongpynshit khlieh, ine i nongpynkhluit, ine i nongpynkhlew, ine i nongpynsarong. Te ka mut ine i nongpynjot jong nga. Te nga tang shu ngop ïa ki nia jong ki. Te ka mut nga la dei lypa uta u shisha khmut jong u. Te nga, hi te i rngai kynsha mo, i rngai kynsha. Phi nang bha ban pynshit khlieh, phi nang bha pynkhluit khlieh. Pynkhluit khlieh. Phi nang bha ban twist mo ïa ki briew, namar ba phi kwah ba nga, ba kita ki briew kin ngeit ïa phi. Ko rngai kynsha. Tang ba lada phi dei makna i rngai kynsha, baroh shi katta te ki seng bhalang ruh, bun sien ki khynnah kiba dang khie ki ngop ha ki nia jong phi em rngai kynsha. Tang ba nano u mih u Bah Deng Bah Tyrong ne, phi ïaleh kumno kumno ruh phim lah. Te na kata ka daw ine i rngai kynsha pat mynta em, nga ngan ong ïa phi i wiar. I wiar kumba wiar ksew ha ki comments. Lai lai phew jait ne. Ki comments ba i wiar ne kumno mut ba in shet, in phon, in pah, da ki kyntien kiba lai lai phew jait khnang ba ki briew kin dup ngop ha ine i rngai kynsha. Ine i rngai kynsha hi i mih beit kum i rngai kumto i comments ha kyndong kynshrot baroh khoit em ban lam ïa ki briew ki mynsiem ba lui lui bad ba shida khnang ba in dup ïoh ban pynjot ïa ki, khnang ba in dup ïoh ban pynjot pynpra lane ban pynngap. Tad na phi la ngop ki nia jong ki. Ki nia jong ine i rngai kynsha kein, i sa ong beit. Hangta te phi la ngat. Jia dait em, jia bang em. I ong kumto i rngai kynsha. Te na kata ka daw ba i rngai kynsha mynta em, la i rieh ha kyndong kyndong kano ruh in mih ban comments. In wiar kumba wiar i ksew. Khamtam ïa ki video jong Bah Deng Bah Tyrong, ki jingkren jingkhana jong Bah Deng Bah Tyrong. Tang ba im lah lei ei ri ine i rngai kynsha. Bad suki suki ine i rngai kynsha in sa duh mynsiem namar ba naduh ba mih ba ki video jong Bah Deng Bah Tyrong em, ine i rngai kynsha iba kynshoi, iba pynshad, i lane iba ïalam bakla ïa kiba bun balang em, ine i rngai kynsha i la jan duh mynsiem mynta kane jylla Meghalaya. Te im lah shuh ban pynshad shrieh kumto kumto im lah shuh. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ine i rngai kynsha iba shait comment bha man la ki video jongno jongno ruh in comments beit da ki ktien sih, in pynshit khlieh, khlieh, ine i rngai kynsha mynta ne i sah mynsiem sang khyndiat i sah mynsiem. In sa dukut, in sa dukut mynsiem syndon. Namar in ym lah shuh ban ïalam bakla ïa kane ka jylla Meghalaya. Namar ine i rngai kynsha hi barabor. I dei ita iba la ïalam la slem bha, iba la synshar kane ka jylla Meghalaya, iba la slem bha, iba la ïoh bat bor kane ka jylla Meghalaya em. Ine i Rangait Kynshah mynta i la sdang ban duh mynsiem. Bad mynta i mynsiem jong i em, jong ine i Rangait Kynshah i sah tang ha ine i tyrsim kti khyndiat. Te to ngi ki paidbah ngin long kiba sngewthuh bad ngi kiba khraw pyrkhat ba ngin leh ïa kiei kiei baroh khoit ban pynduh mynsiem ine i Rangait Kynshah. Ba mynta i sah tang ha ine i tyrsim kti em, ngin pynduh mynsiem syndon, ngin pyndam syndon ïa ine i Rangait Kynshah namar ine i Rangait Kynshah hi iba pynshoi, iba pynshit, iba ïalam bakla, iba pynshit khlieh lane iba kwah ban control ïa kane Meghalaya namar ba balei, ba ine i Rangait Kynshah hi, i dei ine i Rangait Kynshah hi iba control baroh shi katta, ba i ïalam bakla ïa ka imlang sahlang jong ngi, i ïalam bakla ïa ka synshar khadar jong jylla Meghalaya jong ngi, i ïalam bakla ruh ïa ka pyrkhat pyrdaiñ ïa kane jylla Meghalaya jong ngi. Te ine i Rangait Kynshah mynta i don mynsiem tang i tyrsim kti. Te ngi ki paidbah ngi dei ban sngewthuh namar ba kum ine i Rangait iba ïalam bakla ïa ka imlang sahlang jong ngi, ngin pynduh mynsiem syndon, ngin pynjah rngai syndon. Bad ai ba kata ka imlang sahlang jong ngi kan long kaba bha, ai ba kata ka imlang sahlang jong ngi kan long kaba ïohi jngai, ai ba kata ka imlang sahlang jong ngi ngin pyrkhat.